Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas cam bat bidor. Kaseng henyo trep achik national movement kapenpau kajing sngow do nong kabakraw namar kaladon kajing penthud nagi rew Shimet hakabayadai bat kajing temu ke sorkar bantay ya kayo kabalatip kum ka traditional market ha Bhoirymbong habayakren bat kabatisi TV working president jong kani kaseng uba lorshai loshel star rimpay uliyathu bakane kayo kadai kabaka sorkar pedeng kalabay pisa hado kum basan klur tengka Hanray Schwaban kot tender ban sedang no ia kekam u presiden ke Confederation of Ribhoi People uba bandari rintathiang ulalej ban mudoi syayeng kasyari bat kala Pynlong ya kani kekam ban sateng kani kaseng kala kenturu ya u presiden ke CORP bat kiwai pat kibadon kti ban khanglat ya kani kekam bakim dai ban Pynlong kam Shimet ya kani kayo dian bang lewi ya kituki jing kenrum kendam hagai de bakte project na kaliang jong ka Hanm Eastern Ribhoi Circle nen kasngi lawan ban ya kendu project director jong ka DRDA Ribhoi District bar hadian bang lawan kendu ya director ngilap ban ngisham ba ki baro ki jing penkre na kaliang ka jong ka office ki long ki babyang ki baya renti te hendrai penban ha kasngi ka ba on play ka tendar shwa on play ka tendar la yo shwa ya ka court order ban stay kene tendar tike ke ba kum ka sengi dap ka sukhya ka long bang isham ba nalol ba ya kene ka project ka bolong na gamta ka imlang ka salang na gamta ka bha ka miat na gamta ka roi ka par ka bolong kerpang khamtam ka jing mentoi ka bakraw na gamta ki nongrap ya ka ba ka yeu ka kerpang na gamta jong ni kum ki nongrap ban ni bakidon ki shim kabu ki ba shim kabu ya kene ka kam wat hashwa ba na kalian jong ka office kin khot ya tendar penban maki ki lalap ban li file shwara ka case tika don ru le singila ban ong ba ka don ke ka ba sngolengo la ne ka ba snopla ba shua ba ka office kan le ka kam ga jong ka kini ki bre ki la kloi ban le ban file ya ka case shakut ti le si ki don ki ba don shalandat jong ka ne te na kalian jong ka seng hi ngem ni shudon tang ga jing kentu ya ka office bat ya kibor badai kmi ya ka bakin shimkhia ya ka badai kene ka kam bar kum bakalong haudian bangilawan kendu ru ya project director ni lab ngi sham ngi sutu ka jing batai ka jing i kalong ba ya mentana kalian jong ka office kila file ya ka affidavit sha po jong ka kot bagidang up ya ka join affidavit na kalian jong kibri ba file ya kene ka case ti bat ka hearing next hearing kan lo ka sautrik jong u December te na kalian jong i ka seng ni senguru ban ai kublai ye kitu ki paraseng ki blai mi sakmat ya kaban ya kershan lam ya kene ka kam bat kumju rungi so ban ai kublai ye MDC balong no mi kmat jongi ru ibla sim khialang kene ka kam ba rangken sai kharbuki bar haju kapor na kaliang jongi kum ka Eastern Ribhoi Circle ru ngi kentu ya MLA beron-beron jongi ben sim khialang ha bai de bakne ka kam na ba hoi walai don kaliang persya hendrei ide kasur jongi upat ba hakmat jong ka sorkar tena kaliang jongi kum kasang hingi sukentu ya kinomi kmat ki jongi ya kinoyelam baro ki ba layami na menta jong kene ka kam bat kum ju ru ya pi ki ba baro bangin yeshim ka jingkit khia ka ba ya dei bakne ka kam khnang ba in la ban pen urlong ya kene ka jingtmu bantei kene ka traditional market ka balawan ru lengba ka central government Karkum ka jingtip ka bangio hadin bangilawan kendu project director kalong ba ya ka tendar la de ban play ha kalai potrik jong September te hendrei hasua ban play tendar la yo shua ya kanika stay order na ka kot namar ba ka jing file case jong i ba bandari ba yong ba karkom khot tendar kamlong ka babet ka babyang te hendrei hadin bangilai tai sani ba ba project director ngilap ba ya karkom khot tendar hi la ya karkum ki rules and regulations la neki norms ki ba ka government hi kalabu na ka ban khot tendar te karkum ka jing yo jing tip ka jungi kalong ba ya ka te project ka bala sanction extra government kalong kumba san klur ye hadian bangi lawani kendu ru ya ka dor barsnong jong ka Bhoirymbong kila pen i yang ka plan ka balawan ra da ka government ban te ka ne ka traditional market ki baro kila long ki bobyang
kila ada ban penbiang na rong syadong bat ka jing temu ka bakong san hi jong ka ti traditional market kalong na gumta jong ki nong rep jong ka dong ba ka than Eastern Ribhoi hi borok koi ya ka ba kinla ban control ka market na ne kinla ban kan long rukum ka jaka ka ba kila ban stock iki marep ki mariang ke jong ki lada haba ka dor kamur na ne ka yau kadang hiar palat ti ka dei ka kerpang hi na gumta jong kinorep na kaliang jongi kum ke Hanm ni penram juru i ba bandari renta thiang ba haju ka por ngi na kerpar rit yang baro ki pat ba kinong yalam ne kinong mikmat bakin sobha banom pelong kam Shimet ya karoi ka par ne ka ba ka banta jong kiri pat ba